Aku beli pergi perlu pergi jengah, pergi supaya pergi saya sen support jangan ke channel jengi, lengma jangan ke jihika jangan mentakasi ingin keren pang jangan tak bor jang ke jimut ke jim perkat jengi. Bat petip, babarok ki bajia haga jim jengi kelong directly lane indirectly ki jingmi jangan tak jimut ke jim perkat jengi. Kum tangi perkat kum taro ke jim jengi kalong. Ya ke bangi perkat. Ya ke bangi puson hak kum taro ke jim jengi kalong. Kene filaman ong ba kalong ke basuk pa. Henry ke jing kata jengka kalong ba jeliu pa haduk kata. Bat kala ban pen kala. Ya ke perthai jongi baro kawe. Ngani tho pi ba ke jim perkhat jongi kim de tang kita ke jimut ki balangkot. Kilong kata ka bor ka bala ban pen wandur. Ya ka jing shisha ke jongi. Kawai pa kawai ke jing perkhat kalong kum utau usembai ubah habang itung man la kasi kat ba unang mi unang san sya ka jing shem ha ke jim jing ladang is ngau thu ya ka ne ke jing long bat ngila ban te lakam da ka bas ngau thu ya ke jimut ke jing perkhat jing ngila ban thau ya ka jing shem ba ba bat ke jim ka ba thamai nak panta yelade tongin ngam kam jeliu ya gane ke benta kumno kata ka jimut ka jing perkhat jongi ka thau ya kata ka jing shisha jongi bat kumno ngila ban penon kam ya gane ka bor ban pen bha ya ka jim ka jongi bat ka jim jong ki bahaya nga sam jongi baro we tang da ka jimut ka jing perkhat jongi ngan persang ban benta ya gane ka jing ka jonga haki sandli ke benta bat ka we pa ka we ka benta ka long ka benta kabadon kampa kabenta kabasau par kabenta kabasan kelong kam kongsan haka jigim jengi tongin sta kabenengkong ngan ai kertengi ka kumno ka jing perkhat jongi ka thau ya ka kabashisha perkhat pi shbo menta fi khi haka pormen step bar pi perkhat ya ki balong positive ya ki ba ha ba pi ong menta ka ski ka long ka ski ka ba khrau pa ka ski ka badap da ka jing kemen bat kumne da kini ki jing perkhat ke babha phimi na ying ba phis ngau baro ki yat bet renti ki bru ki snap ha ya phia ba fikren ka kam jong phi kat ka ba fitrei ka yat bet bat ka ka barit bharu ka wanra ya kata ka jingmen ha ka jim ka jong phi shubanta ha ka wepat kalyang larangi pen phai da ku wepat ni thing negative kajuk kar situation pikir thia ka porban step ba phis ngau ba menta ka ski long ka ski boring ba but ka ski jonga ka long ka ski kumba juloman ka ski long ka ski ka basnyu kat ba phis tang ya kata ka ski jong phi ta ka jing perkhat ka basnyu wat ki ki baret baru ki long ki jing ki ba khrau ba ha ka jing jo phi phimi na ying phi sakut ha ka block ha ka tak por phi call ge no riano ba kita ki bru ki mishim ka call jo phi lane ki barit ki pendam ya pi hakini ki artali ki situation kajuk ka jing shem andre ka ba pher ka long ka jimur ka jing perkhat jingi ka perthei shabar ka long kumju andre ka jing perkhat jang pi ka kala khongpong ya ka jing hi sha jang pi kani ka long ka ta ka bor jong ka jimur ka jing perkhat ka jongi ki expert scientist ki ong ba ubru ha ka average uperkhat dun rupo hajar tali ki jing perkhat ake chisngi but bon nakni ki jing perkhat chu kilong kita ke jing perkhat ki ba yaiwan bet man lakas ngi kilong repetitive ki ju ki jing perkhat ki yaiwan shaiwan kini ki jing perkhat kim long randomly lene kim long kita ki jing perkhat ki ba shuan kumto kilong kita ki jing perkhat ki ba long bo menta ki jing kendo je phiman shua kilong namar ke jing long jongi kala bande ka jing kendo jungi ke past experience ki jungi kumno ki kendo man shwan lane ke kumno kata ka surrounding jungi kalong lada ngiai perkhat ya ki basnyu nuksa ngam laban le yakane ngate ngalong obru basnyu bok ba ki bru kim yenga kini ki jing perkhat ki shape ya ka jingmut jongpi bat haga ba khatdo ke jinge jongpi ka kalalong ka basisha shubu nuksa manta phi pengkre nakamta ke exam ke jongpi bat phi yai perkhat ngatengan sa fail
But habab hidan kum kata ka jimut ke jimberkat kata ka jintrej tam jong piru kaduna. Pi stress but pim prepare bahaya ka exam jong pi. But day na ka daw pi pelo. But kata ka jimberkat ka bas new ka negative thoughts kalong ka basisya ha ka jim jong pi. Henry ha ka vipat kaliang lara fi perkat ngatingan prepare bahaya ka ni exam jonga. Ke jimut jong pi kitrekam haga positive direction but pilek hamba but kata ka chances jong pi ban job ka don ba nang ta ka banta ka baar kumno ban control ya ka jimut ka jim perkat ka jong pi ka sin jam ka ban nangkong ban control ya ka jim perkat jong pi ka long ka jing sngo thu bon ki bru kun kim ju perkat ya ka jimut ha ka jabeng jong ki kishu ya ka jimut jong ki bakin yat kum tu but ka jimut jong ki kasyat kalam da sange Henry larafi sange ban perkat bar kemi bha ya ka jing perkat jong pi hangta phin long aware ya ka jimut ka jing perkat ka jong pi kum kunuksa larafi mut ban kendo yanor yanu bat larung hapo jong ka jimut ka jing perkat jong pi kin sa bishar nga kumta ki ba phi de ban le kali ya de gane hato kadon kamenga ban ya tainya barki ningan shu perkat snyu balat spang jong kita ki bru ki bangan sekendo but hadi nang ta replace ya kata ka jimut jong pi da ka positive thought ngan kran bha ki points ki jonga but nga kerman ba kani ki jingkendo kan long ka paseso kani ka jingkela ka ba kendiat kan penkela ya kata ka experience ki jong pi kata ka thought jongi kan kata ya kata ka feelings ki jongi but kata ka feelings jongi kan kata ya kata ka action ke jongi lani ya ki kam ke bangi tre but ru ya ka body language ke jongi lada pi perkat ba ngangalong ubru ba snew bok but pinsa sngosi ka energy jong piru ka hier ba but ka body language ke jong piru kalong dol ki bru kila ban yo ya kata ka jinlong jong pi but kila ban penjengai ila de na pi kani kan penlong ipi ba banlong negative but kan ni kalong kum kata ka cycle kan ya repeat haka jim ka jong pi haka bepat kaliang larafi perkat ngan wat ya ke ba bha haka no ka situation haka jim ka ka energy jong pi kan long high piru fin long confidence but kumne fin attract bha ya ki bru shapi da ka jin long positive ka jong pi but kani kan sa wanra ya kata ka jingkala ha ka jim ke jongpi phitip ba ka jing perkhat jongi kalong ha ka rokom ka energy ka science ro ko ong everything in the universe is energy kani ka jing perkhat jongi ro kashna ya kata ka vibration ka ba attract ya ka jo ka energy the same attract the same kumbalong magnet lada pi perkhat ya ki ba kan tan ro ya ki balong positive kan pemi ro ya ka positive vibration but kan attack ro ya ki ba lada ni perkhat positive kan attract ya ka positive situation ki bru ki balong positive but kalat kalenti lani kata ka jingkhang kan long positive ha ka jim ki but kumta ka jim ki ro kan long positive but shibon bha ki lat ki ban sapli ha ka jim ki kay ka ba pila ban le hang ne ka long ka ban kong practice gratitude hakatim parang kyong habang ong hang ne gratitude ka bamut ka jing sngongo spend san lani shpo minute man la kaski hapo ka jimut ka jing prakhat jipi ban sngongo shipang ka ka ba hidan sngongo yo blay nagbanta ka jing ko ka jing khia jampi sngongo yaki perlok jampi sngongo ya ki bahaya ngasan jampi bar ki jingkaman ke barit baru sngongo kani ke gratitude kan shift ya ke jimut jampi sha ke positive direction ke benta ke ba ar ka long duai halakasi habab hi duai pikran yalade lani to sngo yalade hot ngangalong bala ke jim jonga ka long amazing lani nganlon ya ki bathamai man lakasngi kani kan program ya ke jimut ke jemprakhat ni ka ba
tenrai do ka bagi khot ka subconscious mind ke jongpi haba pi ai duai ya ka jo man la ka si kum takan rung hapo jong ka subconscious mind jong ka jimut ke jing prakhat jongpi kan ni ka jing duai kan wanra ya ka jing jai ka jimut jongpi but kan ai pi ya ka bor ban te la kam ya ka jimut ke jing prakhat jongpi kan mau ya kan ni ka jimut dur ka long ka starting point Henry klem ka action kim long a area lara fi prakhat nga ngalong u businessman u ba job kata ka jimut kaba kum kata kan ai men sem yepi Henry lara fi treshitom shna ye ka plan but shim ye ka res kan shune sa tang ha ka jimut ka jing prakhat yepi kum ta ka combination jong kata ka positive thoughts but kata ka positive action kan wanra ya ka jing penkela ha ka jing ka jongpi nang tangin poi siya kabanta ka balay penlong light lo ya ka jing sngaw ka jongpi pitip ya ka jing sngaw jongi bunsin la trigger da kita ki kibatan syabar ka jongi nuksa ka jing kran jongi we ka kata hadu kata ya ka jing man ka jonga bunsin ka long kumta Henry tukun mau ba ka tenlong jong ka jing sngaw jongi kam day na ka ka ba na syabar ya kata ka jing sngaw ka jongi lashna hangihi om na kata ki ka ba syabar habab hi pediang ba day ma pihi ki ba thau ya kani hapo jong ka jimur ka jing prakhat jampi ni yo ya kata ka bor halor lade kane ka day ka jimut jong ka jing penlong light lo ya ka jing sngaw ka jongpi pijit hi dalade daga jing sngaw thu ya kata ka jing suk ka ba na syapo jongpi but ka jing kemen na ka jaka bangin syania na syabar ban kontrol ya ka jimut but ya ka jing sngaw ko jongi kan mau yi kane ba kata ka ka bangi kendo syabar kimlong ki ba kimlong kita ki ba penlong yang bangin dom Henry kata ka jing dom kami hina po jongi ka jing sngaw si kami hina po jongi ana ai pida kanuksa shubu menta fi late trade but haba phile chakata jaka trade jaka bla jumpi haba phikendo ya u boss jumpi uta u boss jumpi udom lani umai pi but hakum ngata ka por phis ngau thu ba phimla ban le ro ami uta u boss jumpi but kumta ka jingdom jumpi kaduna Henry hakawi par kalyang lada kalok jumpi ka kran ya pi but phis ngau thu ba phila ban le ka lok jumpi Perkumta kami no kata ka jingdom ka jingkili ya pi kalong hato day mau uba thau ya kata ka jing sngaw jong pi u syukran ya pi ka jingmut jong pi hi ka ba shim ya kata ka kintin but shna ya kata ka jing sngaw hapo jong pi yang ni ka jo ka situation u boss jong pi ukran tang ba phimdom Henry hakawi par kalyang lada ka lok jong pi lani u lok jong pi ukran ya pi dom kum tangin laban pengkut ba kata ka jingdom lani kata ka jing sngaw ka jongi kamlong kata ka ka bawan nabar Henry kalong kata ka ka bami na po jongi kabor ka syong happy barabor banrai kumno ba phin pen phaya kiwe you decide how to respond to others ka jing hang ne kalong namar bonusin ngi keno ya ki bana syabar namar kata ka jing sngaw ka jongi ngiju ong kumne upendom yanga lane ka jinglong jongka lane ka jingkran jongka ka pensniu no ya ka mut ka jonga ka jingsha ka long don ki bala man pen bor yapi ban sngaw kumba pi sngaw ya ka jimut jongi but ya ka jing yo jongi la rai dangi hi da kita ki bana syabar but habangi pediang ba ka jing sngaw ke jongi kalong kata ka ka bangi tauhi my emotions are my own creation ngila ban light no na kata ka jing syate hapo jong kata ka jimur ka jing prakhat ka jongi kumno fila ban le yagani fila ban kelinga kabanangkong ka jing tip kmi ya kata ka jing sngaw ka jongpi next time la refi sngaw si lani la refi sngaw dom sange pat keli lade balai nga sngaw kumni kumbang sngaw menta kmi ya kata ka trigger
lani ya kata ka dao bat ru ya kata ka kom perkhat ka jongpi nang ta ka banta ka baar penkala ya ka jingmut ka jongpi hakanu kanu ka jingshem ka jongpi kandon ka jingba lari fi sakut haka trafik haka jaka ba pindom lani sngolang pila man perkhat kumne kani kan ailat yang bangan sngap bangan relax ba bat bangan sngap ya kan kejing ruai ke jonga kejing ruai ka bangas ngut nat ban sngap lani lara fidan pi ba ka lok jong pi haga jaka ba pindom ya kata traffic ya kata situation fila ban ong kan ni ka long kalat yang bangin ya kran jajai bat ulok ni ba ka lok jonga kanu ka situation ka bangi kendo ka long normal mangi hi kiba ai meaning yaka hapo jong ke jumur ke jing perkhat jongi nang ta ka benta ka balai kran bah yelade nge kran yelade man la kesngi bat man lagi klimat ban yaka bangi kran yakwe bonsen kran yelade bat bonsen kita ka jing kran yelade kalong ka ke bas new kumta topun kala ya kane habab hikendo yakinu ke jing haka jing jipi kran yelade ong kumni nga long uba klain nga laban handle ya kane ke situation lane kane ke jingkendo jonga kalong temporary but nga day ban learn na kane ke situation na kane ke jingkendo ke jonga nang ta next ke jing map forgiveness ke jingbat ya ki bajia ha ke sngi ke badal letno ka penthut ya kata ke jingsuk ka bangi kendo menta ka jingmap kam shemut ba pi bishar ya ka jinglong jongkiwe Henry penban pj ban rai bat kata ka jingkendu jongpi menshwa kan to ya kata ka jingsuk ka jongpi menta haba pi map ya kiwe kam shemut ba pi map ya kiwe na kamta jongki Henry pi map ya kiwe na kabanta yelade bat piklet no ya kata ki eke kajing bom shania ya kajing skau ko jampi kan yarap ya kajing ede jonge but ni sange ban bo ya kata kajing kemilenti ka bom de yakiwe unrealistic expectation ni sehi ya la kajong kajing man kaba yala mingi sha kajing duna hakajing haja but kambon kata kajing ya skau tho jingmut nang ta kabanta kabasaw nga ay kartangi ka cascade effect hatu video sngaw yang nege kentien cascade effect kani kalong kata karukom hakaba ngile ya kawe ka kam kabarit bah bar kata ka kam kabarit ka jongi ka kata ya kiwe bar kata kawe pat ka kata ya kawe pat bar kata kawe pat ya kawe pat bar kumta ter kalong kum kata ka series jong kata ka jing kata ngan ai pita kanuksa shubum ta fi pen hab yo we umau bar uta umau uba pi pen hab utung kho ya we pat umau uta umau ru uhab haba uhab ukundu ya we pat umau bar kumta ter kani ka circle ka cycle ka yai ya kani ka lakhot ka cascade effect kinu ki jingkala ki bakrao haka jing im jonge ki sedang na ka jimut ka berede hapo jong ka jabeng ka jonge kani ka jimut ka sedang na ya kata ka change of reaction lani ka bagi khot ka cascade effect ka jingmut jong pi ka penkala ya ka jing sngaw ko jong pi ka jing sngaw jong pi ka penkala ya kata ka jinglong ka jong pi ha ka tu klimat bat kata ka jinglong jong pi ka penkala ya kata ka action lani ya kata ka jingle jong pi ha kata ka klimat bar ha ba pi le ka ya ka ju shi ka ju malakas ni bar ha ka bakhadu kan long ka jinglong bat ka jing im jong pi kumta kuma pilong ka stang na ka ka jing perkhat jong pi bat ka long no ka jing im ka jong pi lani ka jinglong jong pi kumta lada ngis ngau tho ya ka ni ka process ngila ban pensanga ya kata ka negative pattern shwa ba kin penkala ya ka jimut ka jing perkhat ka jongi ka positive cascade lada pi perkhat manta ka sngi jonga kan long ka sngi ka bakmen ba kani kan penlong pi ba pindon ya kata ka feelings ka bakmen ya ka jinglong shlur ya ka positive action pi lebha ya ki perlo jong pi but khaddo ka jinglong positive jong pi but pinlong ki biru belong proactive lene ke ba shim khia bha ya ka ta ka kam ka jam ka jong pi
Hagawi pat kaliang katakan negative cascade. Pi perkat mentaka sngi kalong ka sngi ka walang boring ba. Kani kan yalami pisha ka jingmut ka badum ka jinglong banting ka negative action ka jingdom riang but khadu ka jinglong ka basnyu but ka jingbom hun haga jim ka jongpi. Kani baro ka stang da ka wei ka jimut. Da ka ba yai bat yai le but penkala ya ka jimut jongi shaka negative thoughts. Ngila ban penkala baro ka wei ka change of reaction. Ka science ka ong ba ka jabeng jongi kalong kum katakan neuroplasticity. Pila bang kelinga ka jimut iu kene ka neuroplasticity. Neuro ka bemut kita ki kenjat neuron ki brain cell ki betan hapo jong ka jabeng ki jongi. Plasticity pat ka mut kanu kata ka ka bangila ban snab yang remolding. Kum ka kanu ka plastic pumta uni ubilor ni. Ulong kum ni kum bolong habang ngatangi u ngalapan reshape ngalapan pengkelal durbiang yo ia kata ki khot ka plastic city ka neuroplastic city ka jabeng jong iru ka longkum ta ka jimut jong phi ka shna lenti nagam ta ka jabeng jong phi bahkan perkhat da ka ba ia perkhat ya ki positive thoughts ni pengklan ya ka lenti ka ba tepat ya ka brain jong phi haga jim jong kum kibiru ki ka ba ngile ngiyo kata kum ka bainong ka jim perkhat jongi ka te ka action ka jongi ka ba ngile mentah ka bainong jongka ngiyo haka lawe ka jongi kumta shna ya ka jim perkhat ke belong positive ngin yo ru ya ka bainong ka babaha kaban yalam ya ka jim jongi shaka jingsuk ka ba tenrai do but kumne ngin yo ru ya kata ka lat ka lenti kababaha a better opportunity hakalawe ke jongi anang tangin po isya ka banta ka basan ki saujaj ke jimut ke jimperkhar ke jongi fitip ke jimut jimperkhar jongi ki dan saujaj la banta ya ki haki saut li banta ka positive thoughts ka negative thoughts ka neutral thoughts ka balong hapdeng but ka bakhatu ka de ka harmful thoughts ka thoughts lene ke jimut ke jim prakhat ki ba pensnyungi ka wei ka don ka jingta ha ka jinglong ko jongi ha ka jing shim jongi ya ki jingrai ha ka jingire jongi ngila ban kela ya ka jim ke jongi kumta ko ki perlok ki bi ki jonga ha ka bakhatu lene ha ka bakut ngalapan pengkut kumne ba u remote control jong ke GM ke jongi udan hakti jongi ki jing perkhat jongi ki longkum kita ki button ke banginyon ke button jong uta remote control but lada nginyon nyon ya uta ke jimut ke jing perkhat jongi kelaban shape ya ka jing sha jong ke GM jongi da ka bakmi sian bah ngila ban perkhat da ke jing perkhat ki balong positive ngila ban yoi kumno ke GM jongi kan kela kum ka jadu kabala pengkela ya ka jim ke jongi kumta goki parabe jenga to pengkela ya ka jimut ke jim perkhat jongi ngen sekendo pihak ke vipat ki video kada hando kapor bye bye stay safe.